Ka All Meghalaya Trinamool Congress Jongka Mawphor Block River Zone Mandakas ngi kalapan kutno ya kalimpungi lekai volleyball kabla tip kum ka fast Rowell Lyngdoh Memorial Volleyball Tournament aja R4R ha ka baka Mawsaiñ Sport Club kalalong ka nangjom hamadan Jongka Shnong Tynnai Southwest Khasil District. Habapai ha ka jingi lekai ka Mawsaiñ Sport Club kala job dalai la not set pasha ya ka Mawbidong Sport Club kata ka Mawsaiñ Sport Club ha ka first set kala yo R%, second set R%, but third set R%. Katba ka Mawbidong Sport Club ha ka first set R4, second set R4, but third set khatsan. Haka negasngi la yo ru ban sami ki kusnam sha baro artili ki kenhon bat kumju ru ka kusnam kerpang sha watbor milim balayo ya ka nam best smash. Kajing temu jong ka ne ka lepung ilekai ka long mate song lang ya ki samla jong ka dong ka thain riwar bakin don ka jinga long ka way but long shitali haki kam ilekai but kumju ru ban kentiu ya ka kam ilekai volleyball haki samla but ban pani ya ki sap ka phong ka baki ki don. Haka negasngi lai don lang ru samla Vengeance Langdo President Jong ka Mawphor Constituency Socio-Economical and Political Awareness Committee Youth Wing uba Donbor Nong Seat Vice President ka TMC Mawphor Block harangkat ka jinga don lang ki riurang ba Jong ka dong ka thain riwar ki badai ki shnong hapo Jong ka Southwest Khasil District. So I play pi baro ki bagba ba don ka ha ni por bamta Lahduh kino kitam ka party Donbor Nong Seat bade Vice President ka party TMC award bade Secretary ka Riwar Zone ka party ka Menteri Secretary juga senang Mawphor badon ka lembat ni ha ka sini bagi perkut ya kene ka volleyball tournament ya ka bangil ai kerteng ka fast lead Rowell Lyngdoh Memorial Volleyball Tournament ya ka bangil organize na kaliang jong ka party TMC kumjuro hai rengkat ke je trelang bat ka Mawphor Constituency Socio-Economical Political Awareness Committee ai kumlai pi baro ki khat sau tali ki tim ki bawan ai chimenta jong ka thain riwar ban ai kumlai kerpang ya pi ki ar tali ki tim ki balapoi syakan ka final ka bamenta pedeng ka Mawbidong Sports Club persya ya ka Mawsaiñ di hadin kene ka final nin sadon ya ka public meeting hangni di chief guest ijongi ba sa penkut ya kene ka tournament in sawan la kam sibit rekat ka kino peniat penginang sedang no ya kene ka tournament final di nga suai play ki bok kren ki arti ki tim ba final kai ba hawat kira lekai ba pila poi sudu ka final rei ngikwa ya pi ba pin lekai ka ba susu kumba pila lekai kini kisni ba adap khamtam ya ka ba pin sai ya kisap ki jongpi ya ka ba ka dong ka thain diwar jongi chane ka jupun mi ya ki glory lekai volleyball ki ba represent hadu ka state level ke kumlesh pun ya ki jenga simenta ka jongpi hagen ka tournament ka jongi ngai ba lengba kan ka tournament ka nuara sibun ki ki jingerap na kabenta jongpi kum ki para samla na kalian jungi kum ka party ni sanang teng ban penlong ya kum kini ki tournament ha kini ki dong ki than ha ki benai bat ki senam ki badangwan hot ngini ladap ya kaban penelek ya ki arteli ki football hapo orang belang zone ila pendep ka final kum juro ya ka sila zone dimitang idon hangne bat pi ka riwar zone bagin pendep ya kene ka volleyball final hapo Mawphor zone ya ka bangin sayo masdang ha kini kita yo ki banwan te kane ka jira kai mentang ngai kalong sisa ka bajob pas esok nak menta jongi ka party bat kham tam jong PR di tim kwa ya piwa pin job ra kali indrai ha ka jila kai don hi bajob barem te ki bajob onam sorong nang ye minot ya ka sap ka phong ka jong na penon kam hok bat ki barem ro wadum du jikerban nang tre stom nang bah ka wi ka sngi pin sayo ban khet yo so ka job